Kikubor nakaslem jong unongsan hima. Na kaliang jong ki dekhot jong seng HYC maulai sarke rengkat ki dekhot naka mauyong unit menta kesngi kapor kumba sanchiteng e janmit hadim bakila pendep ya ka kamram ya ka kilawan ban senret dawai aki artli ki dong jong kosnong mauyong kilala badyo i ki artli ki kali ki bakio nakathan gohati bat ban wanrung ne po so shlong adin bakila pet kila pensangi ene kali kila lam bakidon kumba sponggut e ki barjela ki basyong ne kali hakajing to kit jong kit khot ya kini ki beri ki basyong ne po kali kila lap bakini ki beri ki badan ne po kali ki badei ki barjela ki buan na kajela asam kidon ni kajing thumu ban let cheki than mau diang ban let belasngi hakitu ki jaka ki bo pentri kam ki construction ki repair kani kajing lam jong kit khot kala pen kendit bat kala pen bitar namar ku mangitip hi baro nakaliang jong sarkar hakini ki arsngi ki beladap kala pen bana ba ya ka East Coast Hills district baro kawai on khangdam nadu ka pratrik jong ka khandai nadu ka por prabaji jong ka khandai trik mentau bana hadu ka sanbaji jong ka life way trik mentau bana hakaba lengba ka notification nani ka jing pen bana nakaliang jong ka board district kila pen bana ba omsha yanu watang ban mi na lagi jong kitliu yeng kani ka jing pen bana kala khang watang ye kitrayeng ban mi na bar yeng jong ki ban le ka yeng ki paramarjan ro yo briu bosyong basa apo East Coast Hill district kinong belas ni kinong belah ki yeng kisem kinong belah kenta kilahap ban syong khop halagi jong ki yeng kisem hakum kani kapor na bakitip bat kinget ya kijing penmana jong sarkar khnang ban wanra kum kala jinyadai kani jing priang state jong ni khnyang jing pang hakani ga jela ga jong mi khamtam e hakani ga district ga jong ni de ka basno lengo kalong bakumno kini ki briu na kawai pat ke jela ki yo ban rong sahu hakani ga jela ga jong ni da ka bagi yo ru kita gi special permit na ka sarkar jela ban wan bela dan ban yo kamai hakani ga ri ga jong ni hakani ga jela ga jong ni ya ki briu ga jong ni ki trai muluk la syak hangdam hapo lagi jong gi yang gisem na benta gini ki hosni gi banwan tat hadu kalai hui terik de ya ki wei pat ki jai benril dan ya ki wei pat ki barjela ka sarkar ka ai mon ki bikin rung bat kinwan ban kama ja hapo hakum gani ka por ha bang yo i ga jing ki state jong gani ga jing pang kani kamdei tang ka jing Europe ya hok kamai jong ki bri gi jong ni kani ka dei ka babu jing ma yo bakini ki bri ki buan ki wei pat ki jela ki kalalong kita ki super spreader lani ki nong pensapriang ki bestet bhai kani ka jingpang kumangiloi i ka jingkiu jong ki jing state jong ni jingpang kani ka jela ka jong ni nakaliang jong seng ni penramjur ya kani ka jingle jong ka sarkar kani kamdei tang kasin ka baningkong ngilai yo i men dang hakini ki shisngi ber arsngi ki wei ki parlok ni ki wei pa isem balang ki labat ya ki kali jong ki barjela ki bathmu bonwan trebela ki than mau diang kani ka bu jingkli ka bkhrau ya ki briu sarkar ki badai pet khamtam e akiti ki checkpoint ki babu ha ki khrdop ki bandrung changni ki jala ka jongi bakumno kini ya kini ki briu dari ki nong tre sarkar ki pelat ki kini ki briu banwan na ka wipat ka jala syakani ka jala ka jongi hakum kani ka por hakabangi yo ilem ki order ki la krensha ba la khangdam ban mi na ka district East Coast Hill syaki wipat ki district bat bandrung ro ya ki wipat ki briu na ki wegi district syakani ka district East Coast Hills wat hapo jala Nri ki briu pat ki badai na jela asam pat na ki wigi jela ka sarkar ka sya kat bamon bandrung sya kani ka jela ka jongi na kaliang jong seng ni penramjur ya kani ka jingle jong sarkar mengi kwa ru banbu jingkli ya ka sarkar hatu kani ka lockdown ya ka sarkar ka pen bana ka trikam tangi ka trai muluk lani ka trai jela hatu kani ka lockdown lani ka jingkhang dam kam trikam ya ki briu ki banabar hatu manu badon kti banle ya kum kini kam ban ailat lane ban yarap ya kini gibriu gi badai na kiwi pat ki jela bon wan room syang ni ka jela ka jongi na kalian jong seng nginom sya ada lei ru yakum kini gi jingle ya ka ban sya ya gibriu gi manabar bon wan room hakani ka jela ka jongi hakum kini ka por bat ngin yailong ki ba pet husiar bat ki ba pet bha ki ba khmi bha ya kani jingrung ya ka jingrung jingmi jong gibriu ba khaju ka por ru ngin yele kat bala ban yada ya ka jing sapryang jong ni nyang jingpang hakani ka jela ka jongi ta bangi ngin nget bat ngin but renti ya ki kendon ya ka sarkar hi kalapan bana bat nginom ailat ya ki bri ka bana ba bandrung syakni ka jela ka jongi khantang yawa na kaliang jong seng ni ken tujur ya ka sarkar balada phikhang yang ni
ki try muluk bangin mi watang na yeng la jong man let cha ka yeng jong paramarjan ngi kwa ru ba fi pen pentri kam hop ya kata ka order la ne ko hukum ya ka ba fi la ai ba ki we ki brio na ki we ki jala kimde bandrung hakini ki spotli ki sngi la ne ki sngi ki ba sarkar ka sapan bana la da ka dang don shu kum ka ne lockdown na mar ka ni ka jong rong jong ki brio le se ka de ka we ni kita ka ba penlong ba uniu nyang jing pang un pur state hakani ka jala ka jong ni tena kaliang jong ka seng ngi ketujur ya ka sarkar ba ngi dawaru panang ni syakmat kum kini jingja kimde shu panang ja pala da ka sarkar kamle ya kan ni nakaliang jong ka seng nin sa simpat ta ki wi senjam kumnu ban petrikam ya ki hukum ya ka ba ka sarkar hi kalabu kenapa kan long kecingnya ada yangi kum ki try mulu